Storyteller, London Network, Daily Post. Mynta paralok ngan wanrah sha phi ka khubor. Hapdeng ka thma Ukraine, ki shipai Taiwan kumjuh ki la pynkhlaiñ namar ka jingbyrngem hiar thma ka China. To ngin ïa sngap. 100 ngut ki shipai Taiwan ki la pynlong ïa ka training ïaleh hapdeng ka jingbyrngem hiar thma ka China. Ka jingtieng jong ka jinghiar thma ha Taiwan ka la nang heh hadien ba ka paralok jong ka China ka Russia ka hiar thma ïa ka Ukraine naduh u bnai ba la dep. Ka Taiwan ka la jam shakhmat ïa ka training rukom synshar jong ka na ka bynta ban pynkhreh lypa namar ba ka jingkynad ka la nang heh bad ka Beijing. Ka China ba ka ïohi ïa ka Taiwan kum ka jong la jong, bunsien ka la maham ba lada bym banse kan sa shim ïa kane ka dewlynnong da ka bor. Ka Taiwan ka peit bniah halor ka jinghiar thma ka Russia ïa ka Ukraine. Ryngkat ka President jong ka Taiwan ka Tsai Ing-wen ka khot ïa ka jingïatylli. Ka President jong ka Taiwan ka ong, ka situation ba mynta ha Ukraine sa shisien ka pyni ba ka jingïada jong ka ri shuh shuh ban pynïartih lang ïa ka pyrthei bad ka jingïarap ka shong ha ka jingïatylli jong ki briew. Ka Taiwan ka shim ïa ka dak na Ukraine da kaba pyntraining lypa ïa ki shipai ban long ba la pynkhreh ïa ka jingïakhun. Ka jingïakynad hapdeng ka Taiwan bad ka China ka la heh ryngkat ba ki plane China ki wan rung barabor shapoh ka air defense zone jong kane ka dewlynnong. Ka la don ka jingma kaba khraw ba pyntieng ka China ïa ka jinghiar thma suiñ mynshem snem ha ka 4 tarik bnai October. Khublei shibun. Storyteller, London Network, Daily Post.